Rangblang Parish kelala aban wanra ya ka imlang salang ka banget hau Jesu Kris nadu bala sengya ka haka henriu tarik rempang kat kendai spa prap huwe lengba ka jing piano joka Parish nongston pendengrai. Ka Parish Rangblang kala sedang ningkong hapo ka Jingiaid jong Parish priest ban ningkong do jong ka Parish upadar Philip Giraudo. Ka Rangblang Parish ka don ya ki paya ki bas kem ki badai ki nong ya lambat ki nong sedang ningkong ya ka ni ka Parish. Kadai da kajing Arab bat kajing no keluit mensim juga missionary kumu padar Julius Costa, padar Felix Mata, padar Carmel Atat, padar Roger Ton Guzo, padar John Premoli, padar Manuel Albizuri, padar Varki Chitur, badu padar Carmelo Spitel, kabala penlong ya ka Parish kumba kalong menta. Rangblang Parish kadon kajaka kaba kerpang haka mensim jong ka imlang salang haka ba kalala ban penmi shibun ki pat riunget pat ki riuniam. Laban kedau hang ni baka Rangblang Parish kalong kum ka yeng ban ningkong jong Bishop Wilbert Marwin. Kani ka Parish ka yeng sakhi haka jingiaid bat ka jingiaid teli hapedeng ki para banget ka balong kum ka jing syai ya ka jing im mensim jong ka imlang salang.